Khublei ïa phi baroh. Na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong ba nyngkong, dkhot 12 ter ter. Te ki apostol ki la leit phai sha Jerusalem na u dum Olib, uba jngai na ka nongbah kat ka jingleit shi sngi Sabbath. Ynda ki la poi ha Jerusalem, ki la leit sha ka kamra neng, ha kaba ki la sah, u Petrus, u Ïoannis, u Jakob, bad u Andreas, u Philip, bad u Thomas, Bartholomeus, bad Mathaios, u Jakob, khun u Alphaeus, u Simon ba shyieng, bad Mathaios, u Jakob, khun u Alphaeus, u Simon ba shitrhem, bad u Judas, khun u Jakob. Ki la ïakhyndiat lang bun sien ban duwai da kawei ka jingmut lem bad ki kynthei, bad ka Maria ka kmie u Jisu, bad ki hynmen para jong u. Peit, hadien ka gospel, kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngi ïohsngew ki kyrteng jong ki apostol. Bad mynta u Jisu um don ryngkat bad ki, te mano ba don? Ka Maria, kmie jong u Jisu. La thoh kyrpang hangne. Bad ka Maria ka la long kaba la dap da u Mynsiem Bakhuid, phi kynmaw gospel katkum u Lukas, la ïohsngew. Dei, te mano ba donkam ïa u Mynsiem Bakhuid? Dei kine ki apostol. Te mano ba long nongïalam jong ki? Dei ka Maria. Bad na ka bynta ka jingsdang jong ka balang, dei ka sngi kha jong ka balang, dei ka sngi Pentekost, mano ba don hangto? Ka Maria. Mynta ruh ka Maria ka don hangno? Ryngkat bad ngi ha ka balang. Ka jingtrei jong ka ka dei aïu? Ban duwai lang ryngkat bad ngi, ban ïalam ïa ngi sha ka jingduwai, ban ïarap ïa ngi ba ngin long kiba dap da u Mynsiem Bakhuid. Peit, ngi dei ban pule biang, bad phin sa ïohi kumno u apostol u la pynkynmaw kyrpang ïa ngi ba ka jingdon jong ka Maria ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim mynsiem jong ngi, ha ka balang jong ngi, bad khamtam mynta ha ka pyrthei jong ngi. Bad kumba ka Maria ka la long kaba dap da u Mynsiem Bakhuid, bad da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ka ïarap mynta ïa ngi ruh ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei. Ma ka ka la im sngi, ka ktien ka la long doh ha ka Maria. Na bynta jong ngi ruh, lada ngi kwah ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, ngi kwah ban im sngi ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Bad Maria ka la long kaba nyngkong ha ka jutang bathymmai ban pdiang ïa kane, bad mynta ruh ka don lang ryngkat bad ngi ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Te katba ngi dang pynkhreh na bynta kane ka sngi burom ba klet, ka jingdon jong ka Maria bad ka kamram jong ngi ban phai sha i ba kan sa ïasailem lem na bynta jong ngi, ba ngi ruh ngin long kiba dap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, bad ngin sa trei ki kam ba U Blei u pynkynmaw ïa ngi man ka sngi. Bad lem bad ka jingïasailem jong ka Maria, U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.